Abakiwan ni kedua ki ASHA mendakasi ya minister. Ni sngo si bagi ni sngo bagi ASHA. Jong kene katanjungi hadu mentah kimpat yo ya ke jingsiu lajan sisne. Kabaki yo kade hau hajar arpo we tang ngriu benai. Katang mu ki yo tang ngriu hajar. Dan hadu snem ubenai Jun mencem snem hadu ubenai Jun mentah lalong sisnem kimpat yo sinayaru. Kata kedai tang si hajar si benar. Dia nak kalian ke sorkar ngamtip ke kadau ba kasuki ban pelai yang dipisah ke sorkar kemut nak ke NHM kemut ke NHM kedai ban pej ban pelai yang kena kepisah syah ki ASHA la sistem mentah. Te hakum kena ke por pandemik kini ki ASHA baro ki tray sitom ban lek kisnom ban ai ya ke awareness halor kena ke corona. Ang ta ban lek ban contact tracing ya kito ki belong high risk but ki belong positive cases jongka corona. Om don jingyada ai hapo kamet jongki. Kim shumyo PPE, kim shumyo mask, kim shumyo sanitizer. Nrei bopli gini ASHA ki risk ya ke jingim lejong ban lek ban tray ya ke duty. Katamut ki lek ban lek contact tracing ki lek ban wat mano ba iu ke nang dawa jur Ahmad di minister mentah ba indal poisus long in snobha ban lek khamklo ya kan ka kam da ka ba pelat ya ka pisah jongki ASHA ka balasa omdei tang le se ka district jongi omdei tang ka thanjungi le se ka state bor koi ka ba ar galong ba ki ASHA baro ki deban yo ya ka jingyada da ki kenja mas nangta ki deban yo da ki tigi windshield face shield ngadong ki face shield ki badon kam ha don kam de ki raincoat lada mdei PPE tengi kwa ba kini gilong kumijongi ki batray jar hagi nong kendong ki deban yo ya ke jingyada kita gilong ki mat ki ba kongsat Ahmad jongi bat nakwa ba nakaliang i minister in the budin dalam poisa silong yakini ki kam